Kajing temu banwan ra ya kajing kuat jing subah nongpo kepada ke district headquarter jong Riboy district lingba ke solid waste management project kedai ke baladan ha kajing mut jong ke sarkar nadu usnam arajar nyo. Ya ke baka sarkar kalamang hadu nyo klur tingka ke pisa bat ru ban bei susu ke pisa ha kisnam ki baladam ke klam penuhun pat ya ki nong song snong jong ki snong bape ki bahap apa kata nongpo. Ya ka solid waste management project kabala ishra adu palat shposnam la play paj ba daw menteri rang ba ka jelau Conrad ke sangma house nam arajar khat khandai hadin ke jingrap bantuklar jong ka tanat urban affairs ba ke jingrap pisa biang ka sarkar adu iwei point khandai folklore tingka house nam arajar khat pra Warhabala pelot dagi klur tingka ka pisa ka dega project hadu menta lalap bakam syam la ai ka jing sakri ka bapura hadu bala penlong yo MLA ka nongpo uba Meral Bonds iem dang hau benai leber araja arpusan ban kren diau halor ka ne ka project Haka jing don ki jing ut jing nam ki paj ba ka nongpo haka shpau tarik ujemmang arja arpusan ka wei ni ki seng ka badan ya ka snat trai kam Hariboy district ka United Hinyo Trap Movement UHM North Khasi Hills district hapo ka jing alam jong district president uba John Rambai haringkat ki dekat ka nongpo circle kala lej ban jurip ya ka tai ka project ka badan haka snong Shangling ka ba ka ni ka seng kala lam ba ka nongpo town committee ka badai ban penyat ya ka tai ka project ka khlamla ban pentrai kambha kumbala thumu ban pentrai Hakani ka jing jurip ka UHM kala syam bagi tiar kitar kum ki kor ki bor kila jular bat kem sarang lut. Kaseng kala pen pauru bagi don ki tiar ki bala syatu no na ketika jaka. Nalor kene kala lapru bawat ka kali dampa ne ka kali penkit nyun ka bala ai da katanat urban affairs ka sarkar jilla syaka senjok kirang ba snong ka Riboy district pat ka bala IT pat syaka nongpo town committee NTC la syupen yang si jaka daki benai hadu bakinda kala sarang badu no klem ka jing yo jing mentoy ki nong song snong. Habakran sikilat pathai kubor ba John Rambai uloong. Baka jingbam syam kia ki nongelam ka nongpo town committee kala penduk nong bahaya ki paj ba nong song snong ka than nongpo town kumta ka seng kan salik wat jing tibnya ling ba ka right to information halor ka jing pentre ya ka solid waste management project. New trip movement yung ka northern region district Riboy mga u presiden yung ka district John Frankie Rambai rangkat ka jing don lang presiden yung ka nongpo circle Sparly Singkli Hakane ko por yang da ka jing sngo khia bat da ka jing sngo duki ya kani ka plan solid waste management bala sanction da ka sarkar shwa usnam arjar shipho ka ai kani ka jing ko ami no jang kiwe kisnong nang nombor town committee khatli bagidang don ki bilang ko ami adu menta kadaw kalong ba kim hun ya korkom trekam jong kanong po town committee bat ngiu idala ki khmat bakalong ken riang syabah pelat Kadang ngiwat terai ke daw jong jing ban mi do jadi kisnong na kanong po tong komiti kadi jing syam jong ki jing tko ba jing tlot ka rukom trekam jong kinong lam nonggit kam jong ka ba mentah haduk kini kisnem sakawai bakim yo igilat jing rap na kaliang jong urban development scheme tang namar bagitan honong po town committee na kaliang ka seng UHM bat nong po circle ngi kwa ban pen sngau syaphi ka KHEDC ba pin pen thamai no e rukom trekam kanong po town committee ba mentah hi bro kawai Kana bakal lawe jong kathay nong po kadlong kabasay henry kum mapi hadin jonga menta ngidap da ka jing sya tim ya kane ka jaka kabadon ko Shangling ngakan mau ka jinglong khana jonga ba ka right nong po kala ais ngobha ya ka nong po town committee ba kan mi kane ka solid waste management bat ngayaro yu ro ya ka sarkar ha katay ka por hagis nem arajar shipho khandai ha ka sarkar ka barim da ka jing tray sitom nilayo ya kane ka solid waste management na ka central lang ba ka urban Henry ka bas ngosi kalong ba ya kane ka plan la inauguration ha ka khatlai tarik ujun ar hajar khat khandai da u Conrad Sri Conrad Sangma rengkat ka jingadon lang MLA ba Meral Bonds im kanong po town committee ba Jason Molong bat na ka district council ngamtip mono badeh kata kapor la inauguration ya kane ka plan ba kan trekam ka jing penmi sbo ya kini ginyut pen kelas bo Henry nyuma kalong perman ka jing tim Nadu ar hajar khat khandai khalai tarik ujun haduk kini sngi kane ka mesin tang iwe inyut ro kampat ju terlihat te kamut ayu bah katai ka sngi phi kat uchip minister lawan hangne phi la ya khawai dawai phi ya thap khti ka jingero ekonong po town committee ya ki member ke batrekam Henry lalong kum kitu ki khna kita kinong po town committee ki kimi ki pa ki la pha school ki hakba best bha ka school Henry ki klem pulekot ki fail kumta kanong po town committee ka feel kani ka plan waste management ka feel kani ka sunong Shangling ka dap da ka jing duki ka man sim namar nang ne ki skan wat ki media brero ngani thu epi kani ka plan kala fail ka don ka jing bamsam ngala ngan file da ka RTI suka urban kat nola sanction hang ne
ki machine la syak tu lut ka generator ka ban nyaulak la syak klong lut kot kiwe ki motor ka hang ni ka don ka jaga permit sebok kum mangilai ki ruik mariang ka nongi ka ka sebok te piu i mentah hang ni la syak berat pathar lut barak kane ka de jing field jong ka town committee bat ha ka juk ka por ka don sakawai ka jing field jong ka town committee kata ka long ba ha kane ka district council ka EM ka Barim jong ka KHDC shwa ka election arajar arpusau ha ka jing penyak jong iba jing long EM jong iba penyak sing siem ngadaya ro ba ila ai ya ka wei ka kali brat nyut hanong po bat kata ka kali brat nyut ki ong ka senjuk kirang ba Shnong Ribhoi district garbage disposal truck implement by KHDC ka Barim under 15 finance code current 2021-22 under CEM penyak sing CM ula ai akan ka kali ha kani ka belai telang akan mau ki November Disember Januari hari kata ka kali haduk menta hakmat ka muda kompleks ka yeng lah henry benai ubatri ula syatu ki ba penyak ya kanong po tahun komiti ki klam ai kano ka Shnong kalong biang kum jo kum kani ka plan la inauguration house nem ajakat khandai haduk menta news nem claim function kum ta kata ka kali ka bathamai nganong ya pi kata kam dei ka kam menteri kam pai ba kadai ka pisau jong pai ba kadai ka bha jong pai ba phi ya bat kam tang ba phi kwa kadai ka self interest ka jong phi ka bai parking hapo muda lalai snem klem don ka jing khot tender klem don ka audit kanong po ton komiti kam jusyong meeting ni kerpat ya ka district council ba pidai ban dissolve no ya kane ka nong po town committee kirang ba Shnong ki benwan syakmat ngi kum kiseng balang ngin pait perman ngan budin ba kane ka plan kadai banyak syakmat bat ngin sasai madan ya ka pisa ba sanction hang ne namar ka jing step jong ki jing bun bru hapo ka sornong po karukom snaying nala ki ying kesam karukom snai ki pankhana kalong ka bambiang syu kum tangi don kam ya ka Shnong ya ki town committee ban ya snok tilang ban ya kun bakal kane ka solid waste management kalong ka jing job ya kane spon kamau ya phila inaugurate haka khatlai tarik ujun arajar khat khandai haduk menta arajar apusan kalong news nem claim tre kam la fail lot te kum kata kan ka baki ong kata ka lengkor ka bakia ba phinia shim kam pa ba ka dei tang ka jinya kwa self interest bani yo pos mde shu ka tre kam pa ba lar ki MLA ki hap rem habakim tre ba kumju ki nong po town committee ru ki dei ban rem dei ban penhiar khat no den pen thamai no namar nga kumusom la ubal ahe hang ne ngawan na kaying kasam ka basen char ka khadar ipa jonga mde nga karan kop idai irang ba raj ilodon benta ban ay ka ne ka jaka ya ka muda kompleks ya kane ya ka ai kimai ka office tu kanong to pang komiti ru ka ai right nong po hanrei kan right nong po la kan tai sharut what how te mau put ru la tho land donate by nong po town committee wrong this land was donated by right nong po nginem island ya kino ki so put bandon ha ka senchar ka khadar ngin weng bai nga nong ye kane ka Shnong boycott no wat sha syu bandrung ki kalinyut hang ne kat ba phim parla ban pun bai ya kanong po town committee page bahagi ki shop ka shop plus f ka plus f Hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet namar kata habat thiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus f haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya